出国那个 Schlemm 中有脑山戏嘛。Kasnong mau latang kabadon ya ka jingjingai kumbah nyopo kilometer na nongba silong haga jelame kali ya. Kadai ka wei ni kisnong ka baki nong mi kmat kila isra bat klempai kmat ban kenteu ya ka yo ka kot jong ki pat ba jong kini kasnong. Kejela ka don ya kata ka thong ban kenjo ya kata ka 10 billion economic hato katakan long tang ka jingpo sneu ni kan or long shisha ni. Hababun na kisnong kitaw kitay nong kandong kim don ya kisurok kibabyang. Bat kan nuksa ka day ya kasnong maulatang kabahap hapo kasyela constituency. Ladapay siya kasnong maulatang kasnong kabaki nong song snong ki don tang hapo kasispa ying. Bat ki im hakarep karyang kata hakarep sensar rep kway bat kiway. Kini kinong song snong ki ya kendo Shibon ki jing nakadaw jong ka jingbom don ka surok ka babaha. Nakaliang unong tok hubor habaya keren mat kinong song snong ki bam kwa ban penpao kerteng kiliat hu bahakis nem baladap nakaliang jong ki kilalet ban kerpat yo doktor don kuparoy ubalong ru menteri rangba barim jong ka jela bam kwa hadwaru blay ba unpai khmat lem nya ka snong ka than hi baro ka wei Henry kamshim ladon katakalat jingeram bat uklempeng. Daga jing ngok ya ka jing kabakum kipat ba ki ya kendo. Kipat ba jong gani ka snong kilalat ban ya kendo. Saya UMLA uba balajit senrem ubade ukon jong doktor don kuparoy ban pai kmat lem bat ban penbha ya ka surok kenang bakan pensuk ya kibalet bawan kibakit baba ya ki marep maryang jongki nakaliang unong mi ikmat ulapha ban pendap kendo ya ke surok Henry kani kan pensuk tang ha ka portelang Henry tang suslap ka surok kan long biang kumju ka jingkli ka bami kalong hato kinong mi ikmat kin pet bat kin teo ya ka roy ka par tang ha kisnong ki badan bon ka vot ni kin pet lang ru ya baro salonsar. Tuh kun. Paningkong bawan saan. Ya.